paralog mentangan pen EUP ya ka jingte do ka jongi bat kane ka jingte do ka ngelayo bante nadu ka khatlai tere jong ubnai akos bat kane ka video ka bangan pen E menta kade ka video ka bangelayo bante nadu ka khatlai tere jong ubnai akos bat ngelayo bante Andrew Pundrew KG Kidok Kamix Bat Ya menta ya kani kapung itmu ban IY Tid lada don manu ki parlok Nong kwai Ki bakwa ban shimwai Kin snow ba ban kontak Ya kini ki nambar Ki bangulabu Hapo screen Bat ya kiwai ki jungtip bakam niaro Ila ban shupon Hakini ki nambar hapo ke screen ngalor kido ka kido barim kido bon bat menta ka sumiru ngelayat te kini kido ka ki size kilong kido biang bat ni kermen bat ki paralog nong kwai ki ban wan kwai kin da snow penat kateye menta ka sengipan kane ka arpeu terik jong u bunai akos arajar pun reu nilayo ru bante do ka hai ni pung ibaret bat ka do ka ka dong te hai ni pung ibaret kalong lai peu pijitam ei bat ini pung ibaret ro ya mentang itmu ban aiwai tada don mano ki bakwa ban shimwai kin sneu bha ban pun hakini ki jo hi ki nambar ki bangelabu hapo ke screen